Hapdeng ka thma pyrshah drok ki Pulit Byrnihat hynnin ka miet kila Ioh ban kem Ngut Kiba briew bala Ioh Kurup Drok Ioh Drok Heroine na kawei ka taksi kamai kaba thmu ban kiew Shillong. Katkum ka jingtip bala iohlum la ïathuh bagi Pulit kila long ki peitngor halor ka jingjur ka jingshalan drok sha ka jylla bat dei hadien ka jingtip thikna bala don ki thmu ban ra bat shalan ioh drok shenong ba Shillong ki Pulit kila penlong ya ka jingpen upstrip Byrnihat bat ha ka jingtalasi ki Pulit kila Ioh bat ya kawei ka taksi kabadon yu number ML05M Nyo Rio Saupra bala subakit ya udrok ha kapor kumbah nyo baji janmiet bat ha ka jing tokit bat talasi jeng ki Pulit lala penwan kumbah kat sau teli ki senduk sabon ha krum sit kali bala tap ya udrok baki ha kumbah shispa sau 4 lai poh nyo gra ki Pulit kila kemru lai Ngut Kiba Donkti ha katay kakam bala tip kerteng kum udilip maulong na nong mensong biji thapa na lat nar tiang bat ubash ngan kupar khongdup na kedat nong mensong bat na kaliang ki Pulit kila Kurup ru lai teli ki mobile phone sau hajar tingka kapisa uthernia inject na kitay ki lai Ngut bat la pengat ru Katkum ka NDPS Act na kaliang ki Pulit kidang penlong ya ka jing tokit ya kitay lai Ngut ban lap shushu ya ki wei ki Donkti ha katay kakam bat ka jing yok kem ya kitay ki lai Ngut kan long ka jing beteng jong ka jing job ban yakun pyrshah Ioh Drok ha ka jylla.